Ka Voice of the People Party VPP kala ai por sapupra kanta ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance 2 bahkan pensange no mardor ya baro ki jing penbana thungkam haki tanat Sorkar ha ka jilla tat hadu banda ka khmi binia ya ka reservation policy ne ka bha thungkam ka jilla bat ka roster system ka ba penbet rinti ya ka thungkam katkum ka bha thungkam ka VPP kala IT ya ka dorkhas ha usimbut menteri rangba ka jilla uba snyau bahalang dhar hadian ba menteri rangba Conrad K Sangma bat u deputy CM ba Prestun Tensong Kim Dan Hanong ba uni uhe ka VPP ula ong balada ka Sorkar jilla kamle ya ka ne ka jingdawa ka VPP kala berthan bakan penlong ya ki jinga ki pajba ka Sorkar kedai ban penmi no ya ka jing penbana hapo sa phupra kenta ban pensange ya baro ki jing penbana thungkam jong ki tanat Sorkar nada phil ka Sorkar ban pentrekam ya ka jing dawa ngim don linti da kumwei Henry ban khat penlong ya ki jing ki pajba la berthan u president ka VPP uba Arden M Basaw ya moj habakran ha ka jingalang ha phlau ka additional secretariat kinoyalam ka VPP kibayadan lang ha kani kasngi kikenthop ya UMLA ka North Shillong ba Adelbert Nongrum UMLA ka Maulai ba Bright Star Well Barbanyang UMLA ka Mauring Keneng ba Havingstone Kharpran but u General Secretary ka party Dr. Ricky Singkon haringkat ka jingkrshan lang dakiriu pat ba bangilaya ki hadian bangilaya kran kumno ba ban pensange swai ka roster system hagani ka jila ga jungi ka Sorkar kala pen step ye ki kam khot kam hagini ki si man lagateo ki khot application te namar katang isngo ba larangi nisha ba ka Sorkar kanang khot ban pendap ye kini ki post ki ba like tumbagalong manta hagani ka dur badangani ka rukom kanlong ka jingdo nong ka bakraw tingi isngo thu ba ka Sorkar ka kwa ban dili ye kini kamat tu por sa phupra kenta lanakot ka sa phupra kenta ngi hapani khibe bagi community banda ka Voice of the People Party kala penbanai kita ki program jiki upat ba unum benod ya ka por upat ba un bo swai ki ki kam sedin ngin sai petong ini ki lang swa ban penbet no ya ka reception policy kidon sibun ki wei pat ki mat ki bangi hapani khi Rementa ikwa bani kiswa halor ka reception policy lalu pajba wai ka jingkershan ka Sorkar kan hak banle kumta ngala community ba manda gaski ka Sorkar kan iu pajba bubun nor ka jingkhat ka jingi iu pajba kalong baga Sorkar kan iu pajba ukershan ya kan ka jingele ka jingi kadi kata kata bon gibal no bali barden serat mali ashitiru pir khat pajba ong yawer knang ba ka Sorkar kan tip bau pat ba ukershan ya ka Voice of the People Party hagani ka jiki ban penbait ya reception policy anong stan ngani thoi phi ngai kendo yigi samra karo kibiri kinong kinkam sing balang ilai kren ngi shandor kamdai bangi ngele atharaki kamdar go no ki kren persya ndai teng teng la persyang ban sna jubor ya karukom mudur karukom perkhat knang bangingin kenran dia no banya dawai gini ko te hato kolong se bangine sangeno ngin haban saya stanga daga chat bin kamai ke jingkershan kata te namar ngi kemele nam ta jungi ngi kemele bakan mentoy ka Voice of the People Party ngi khun ngi gani ngi ta ba ka Sorkar kan penbet knang bakan ga jingmentoy larangi don ya ga jing snow kit kli nam ta gi khon ki ti ka pateng ga banwan don kam ban penbet ya ga reception policy haga jaga banginyo ya ga jingkershan ga baklan kisdang mi pemban gi jingkan tho kisdang mi pemban gi jing penting ko tempan bani tip ki kena ni ko reception policy ya long bolong po Manipur na balai ngi punya hab jumor balai ge long gum kita Manipur ni yang ni kita ban penbai gi klamang mawat ai kam show kita gi wei ni klamang pendok no ai reception policy ni suang penbiang ni klam dawa ban pendok lama dawa ban pendok tekan kegen ke tma habang yang gani ke polisi kambiang te ke no siniang tangkum tar menong show temo dele ka Sorkar kat bangale nani sma menong show nor bayo ka ki ke tma balai kan ki ke tma la ka Sorkar ka doni ke cingki kli kanum don ke cingki tma ikan bu jinge yang i kom kinong yalam
ngien habi ki tamangin hapia kapor ka bakham jrom lada upat ba umi renti nganot banong bagani ke isu tangkat to kane por panla ban penbe nrelan ka jingwan jigi pat ba larangi khot se gaji ki kalong ka beduna o ka sarkar kan dili kan penslam ban mono bedunong ngim donong mangi namar mi la khot mi la wer mi la stang namar kata ka don kam hakini kisni ki banwan pandangi ni la penbra pat ba ya ka jingi bagi pat ba hagari ka jingi kin ai ka jingershan lagi pat ba hagari kimai ka jingershan ngangai ka sarkar MDA kan num patiau ya kata ka jingdawa ka jingi lalai busan hapor bengi bha ngin bha bagi diok benta markat ju kadai kata ka penong bahagini kisni haba ka sarkar kala khot ya ke interview haba la atai se ki post ki balai ki samna khasi ki sedang ban ot ki kmi ki pa ki sedang ban ot namar ki ba dalai ka kam shipotli hinyo kan lek shatai ar le se kan don hangni le nilai kan don hangni kata ka dei namar pa ka rukom bha thum kam ning ba gani ka reception policy kam long ka bapiang dei namar kata katau ngi layakren komban shipin kan mau ngi lara ya kan Apple assembly Chief Minister ulah cuba orang balara Kim Snow ya, kinlek syring, kasiri, nganget umpoi perhat pakai yang kasiri kan ai ke cuba, bagani kedai ke kamram juga sarkar bantau ya ke polisi, namar kani ke jingle ke jingi kedai, ya kani ke mat ke panggil keren baru ke job reservation policy, nila keren itu ke banding kong ba, ngimdon ke jinge, ya kata ke roster, mereka tahu ke tendrai juga jinge ke bami. Haba pentri kami kani roster hakani ka por ka pementa kadai lingba katai ke reception policy lapan khai ka jinge na katai ke reception policy namar ka jing bha kam long ka ba shong hok le singala banong kam long ka ba piang nagamta jung kini ki ar ki jakun re ki shong hakani ke jalame ke halia